Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. Ka jingshakri ïa ki para briew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Hynrei katno ngut kiba sngewthuh ïa kane ka bynta? Ka dei ka jingkylli ïa ngi ki bynriew, khamtam ha kum kine ki sngi ba ka pyrthei ka don hapdeng kiba bun ki jingïaleh bad ki kam pyntriem. Ha kaba la ïohi ruh ïa ka jingduh noh ka jingïatiplem ha kiba bun. Haba la wan une u bnai Nohprah ha ki riewngeit Khristan, ka dei ka aïom ba ki pynkhreh ïa ka jingrakhe ruh ïa ka Christmas, ka sngi kaba U Jisu Khrist u la wan long briew sha kane ka pyrthei 2000 snem mynshuwa ban pynim ïa ki nongpop. Ha ki riewngeit Khristan, ka jingrakhe ïa ka Christmas ka dei ruh ka jingleh isynei markylliang, kumba U Jisu u la leh isynei ïa ki nongpop. Ha kum kane ka por, ka sienjam jong kawei ka kynhun kan long ruh ka nuksa ïa kiba bun. Namar kane ka kynhun ka la leh isynei ïa ka longïing jong la u jong u paralok uba don hapdeng ka jingeh bad ka jingshitom na ka jingban ka jingduk. Kane ka dei ka kynhun jong ki 12 ngut ki shi paralok kiba na ka shnong Nongmynsong. Kane ka kynhun, hadien ba ka la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingeh jong uwei na ki paralok jong ki, ki la rai ban pynthaw da ka ïing sah ïa u Bah Braswell Kharkongor bad ka kurim jong u, ka Kong Rimisha Kharbihkhiew, ha ka dong Wahkadait, Nongmynsong, Shillong. Kine ki paralok jong u Bah Braswell Kharkongor, wat la kim pat kot bor ban pynthaw ïa ka ïing kaba janai haduh katta katta, hynrei ki la pynthaw tang i ïing iba kane ka longïing kan lait na u slap ka lyer. Ngin sa ai peace ïa utu shabi halor i bah, ha jong i Bah Deng. Te dei kata ngin sa ïa peit pat shibit ïa ka ïing, ngin pyndep sha ka program ka jong ngi. Sngewbha ban thap kti baroh. Kaba pynpaw jingïaroh ïa ki samla kiba la shimti ïa kane ka kam. Wat lada ine i ïing long iba rit, hynrei ka kam isynei ka jingleh bha jong ngi, wat lada ka long kaba rit, kaba heh ruh ngim thew, hynrei kata ka mynsiem, ka mynsiem ba ngi ïeit ngi iwei pa iwei. Khamtam ha kane ka por ka aïom ka jong ka jingïeit, mo, ka jingïeit kaba ngin sa katto katne sngi ngin celebrate, ngin leh burom ïa kata ka jingwan u Khun jong u Khun Jisu sha kane ka sla pyrthei. Kane hi ruh ka dei thik ka pyni ba U Blei u ïeit ïa ngi, ba u la phah ïa u Khun la jong. Te kine ki jingleh jong ki samla, wat la dei long ba rit, ka dei thik hi kata hi kajuh jingïeit kaba U Blei hi u kwah ba ngin pyni bad ba ngin nuksa shi kiwei ruh. Khnang ba kane ka aïom Christmas ka jong ngi ngin celebrate ïa ka ha kata ka rukom kaba dei. Bad ba kane jingïeit hi kan don ym tang ha kane ka ïing ka sem, bad sha baroh, sha baroh ruh, kiba don mynta, ban ïarap, bad ban ïarap ym dei tang ha kane, hynrei ban ïarap sha kiwei pat bynta ha la ka jong ka jingim jong ki. Mynshuwa hi nga sah ïa i mei. Ha ïing jong i mei te mynta ba nga ïoh briew tang la wan noh ne ïa i mei jong nga. Nga poi kha noh ne nga la shong. Nga lei nga thmu beit tang ka la tang snem. Nga thmu tang ka la tang snem ban shna ïa ka ïing ba nga mut ba nga tang ïoh ri. Hynrei paralok jong nga bad nga, paralok ki ong ïa nga, ngan pynïarap pynbha nga. Ngan ai mynsiem nga. Kmen palat nga. Paralok ba ai mynsiem nga. Ha lai snem, ha snem tu nga la trei mynshuwa, nga trei bylla kuli kumne. Tang ba nga accident na ko nga trei. Trei ko te ni long ko ni krim, te nga accident na kan. Kham lah trei shuh. Kham lah trei shuh, mynta pat te dei tang na ka jingïarap. Jong nga kan. Khynnah dong ni ki ïarap met, mynsiem ki ïarap ïa nga. Dei tang nga marwei nga thmu ïa ka mynta snep la nga. Shim por ka tulop jong ngi ka ruh ka don ba ïoh tu bnai, hynñiew bnai.